Hadian ba Menteri Sorkar bat UMLA kathan kleriat umakar menshila ula ong bakadan kam ya kajing menjur upat ba nong shong ka is jantia banwanra ya kalentirel harilum jantia ka jantia National Council JNC ha ka arpo pratarik risau kalapan pai ktien kala ya kajing ong Menteri ba omde ban rai kerke halor kalentirel ban shu persha henry ban bishar shwa ya ka kajing mentoy bat ka kajing do nong ka GNC lingba o President Jongka uba sambor miling do ula ong ba sngau ngi hap satya ya ka jingkran jong menteri bat MLA ka klerian na mariala diru patip karel kit marne kit brio banwanra ka sorkar usambor mi ula ong ka sorkar ka de ban bu hakmat ya ka roy kapar bat ka de ban wanra shwada ki government college ki residential school bat ka surok ki balong ru ki jingmentoy ba paka ya upat ba kathan ka JNC kala ong ru baka phala banyo I baya ka railway ki menteri na jaintia ki sngotanat bha bat kloy bha ban kren henre haba phai pat chakila jing penroy na ka benta ka jaintia amdan uwei ru ba kloy ban kren te nagaliang kejongi ka jaintia National Council ngisngeu ban penpawe ke jing sneu lunga ba ke jing sneu si banyo I ya ka ba cabinet minister jongi khamta mo badai nagani ka MLA nagani ka thang jongi ya ka baula kran halor ka ni ka railway ka ba jing tmu jong sarkar ban wanra ya ka railway po ka ni ka district ka jongi kumban supung kemau ba ka senghi ha Julai kala de bani kendu markmat bat sarkar mensela ban ya kran halor ka ni ka jing tmu jong ka sarkar ban wanra ya ka railway po East Jahil district te ka jing kran ka jongi bat sarkar men ula penpau ba umpat don ha ka jing tip ka batik tikena halor ka ni ka jing tmu ka jong ka sarkar Henry mental dangi pai kalayat da kumbalai sau benai san benai nadu bengi kendu ya uni cabinet minister Henry ngi ngolongo ban ngosi ban yo I bakat cabinet minister hadu ba unda statement hakini kini ki kendiat sengi ki ba shedin ngi iba umpat don kata ka jingtip lene ka baka pakal lene ka jingtip ka bati kena halor kene ka railway project lene ka jingtmu jong ka sarkar ngi ngolongo kin ba kumno kat cabinet minister unun don jingtip Hajing sisa kenu kikam sahaswa baka sarkar kan rak sopat ba ki deban ya kran seni ba lan ki deban ya tai ba apa ka cabinet meeting ka jongki handai ka bapen sengolong nga ingi keseng kalau bakum no kadu cabinet minister unang it is too early to judge ma uang dan kami ya kita ban it is too early to judge na marngin par experience pi leda pikiran ya kene kalau menta ledangin up hadu bangin da experience ngiting ba yo kan jian akan it's too late bengin persyak kan ledang ipaya kan ke jing kran ke jong ka penisai ba usar kermen selahi ke mukam badat minister empat dan kata ke jing yo ijngai nak benta ke jing nak benta ke jing mentai jong upat ba ping de banyak ijngai ke jing kata bat ngitip baladawan ke railway kan dani ke jing yo nang bat kan dani ke jing dunang handre habakut ngide ban perkhat jengai bat ngide ban yo ijngai ya kalawai ngide ban perkhat tangi kene ke pateng ke bamenta ngide ban perkhat ru ya kalawai ke ba syakhmat lada ke railway kan wan hapo kene ke distrik ke jongi lene hapo ke jela ke jongi ke banja ya kene ke ri ba ke jat benriu ke jongi tasakawai ke jing keren jong sar kermen ha kene ki kendiat ngileng baki media ngi yo I bau ong lada wan ke railway kan penduna ya ke jing sniu jong surak highway bat kan penduna ru ya kata ke traffic jam pi kini ki jing keren ki de betang ki jing yalam bakala ya upat ba lane ka jing tep etnya ya kata ka jing fail jong ke government ban ayangi uta surak ubabha ban ayangi kata ka development ka bakam ka bapaka kamtam apa East Jahil district badangi pai bun ba ki project ki badang sateng apa kane ka district ka jongi Nipangi pelaru ba balai sisin ba kiseng bahalang lane upat ba upersya ka sarkar ka kuabet banyak syakmat ya kinu ki project Henry habang ibu pat ki jing dawah mat sarkar ki bebun ki project ni kita ki jing dawah kun ki government college ki residential school ni ba sarkar ka sngap menti ki minister ki jongi ki MLA ki jongi ki sngap menti Henry da poya kan ka railway ki kilong very interested ya kan ka project ti na kaliang jongi ka sengi ko apan kran sai ba ka don shalendek jong kan ka project na kata ka daw kini ki cabinet minister na po rilom jantia kilong interest bahaya kan ka project tangina kaliang keseng ngin sayat syakmat ya ka jing pensai pat ba ka jongi
halor ke jingta jong kene ke railway lada kene ke railway ke wan apa ke distrik ke jongi ngin salet saki jinong kendok sinong ke beper ban aya kita ke jing pensai ke papaka yo pajba ke kita ke jing dunong berke kita ke jing nong lada ke railway ke wan apa kene ke distrik ke jongi